Suar Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Upresiden kaseng kisamla puliek khasi students union samla Raymond Kharjana ulama ham ting ikibrio kiba ulanyo kum kilang yong hadian bak audio recording blapha Raja India Students Union Shekila Aptai Khubor layas ngau bakasri seman limited klathiet dak pisa siajar sikli brio dak penan kami ki traishnong ban penbuon ki brio ki bakersha ni public hearing kabala pelong dak Meghalaya State Pollution Control Board nakabanta ka Sri Semen Limited hakasnong daistong East Giant Hills District hakalai proyek naitong ahaja punrio habakran sikila apthai khubor hakani ka ju hi kasngi upresiden ka KSU samla Raymond Kharjana ulong bakaseng kan ompalai suk yekilangyong khnang bikin omla aban didu yakari pat kacai penrio uni unang yalam ka KSU ulabu jingkeli yak sarkar bat iki borsan syar ka East Giant Hills District takabaong kumno ha ka public hearing lasyu ailat banyu simmanta tangi ki bakersyan kabalak hanglat yaki bapersya ya kata ka jinga bay na bisa na rumenin sisi nglai ba kumnu bat katnu ki bay ya kita brio ban wan bandan bantah to public hearing nei na kaliya kaseng ya kilangyong borok ni kan mi basai ba kaseng kanum le na basting kanum le na ba dosuk ndai kan penon kami ya ka jong start kanang ba ki langyong kinumla pat ban dedu ya kari ba kajat meriu jungi brokawe dan na kaliya kaseng hiru ni pensco ba kum ka sarkar jala kali ban sim ka jingit clear habai dei ba kani ka jingja marasngi bat ki district ki district commissioner nang ta ki he pulit ki badi ban don banta ban pet ya kata ka jingyat bet ya nanti jongka jinglong jingman jingsong suk sosngan jong pat ba hi bat jong jingyat bet nanti jong ketika public hearing menasi ka nakaliang sarkar kadi man sim di senjam ki patenge persya ya kitu ki nongelam kamtam jongka Meghalaya State Pollution Control Board kata kadi bingong ka jing internet jong sanchar pat ba haba kidon ki bakersyan kidon ki persya pidon ailat lang kan baru arliang kan kumno menta pinla manong ba ya ka public hearing pi ailat bitang mandon tang ginong ki bakersyan hendai ba persya pat pim ailat syu kani kata kamdi pi ka benta jong ka sanchar kadar pat ba kani yala manong demokrasi amang yong ka demokrasi ka sanchar jong pat ba na patap pat ba mut kidi ben yo benta lang kan baru ban persno la ka jong jing sno ha ka bakhado ai da kut public hearing sa sim ngai garai ka e ka balong ni klem ailat igi beri ban kran klem ailat igi beri ban persno kumno pinong ban sim garai ban su IT bet ya kita ki ya kata cement plan bakin yo ka e ka begitumu ka bakongsan hi na kaliang jongi yong bet ba ka sarkar jela ka di ban sim action ningkong ya ki nonglam joka district administration kan tup no DC nang ta ki he pulit nang ta kinong kam jong MSPCB namar kani ko mangi ba kadi ka failure ka jongki ha ka ba ka public hearing menne ka kamla ban ailat ya baro ki ban persno ka jong so ban nakaliang ka senghi somon ong ba katika public hearing menne ngimla ban priang namar ko mangong ba kadi ka public hearing ka bang sim na sngap ya baro kinhon ya baro kiliang bat ni sim ka katika public hearing ka bolong menne kalong bet hangi kalong bet null and void bat lada kap sarkar kap ya pat nakaway rukom ta sang rukom ban si pat ban haban syong parkhat ban sim pat nakaway pat senjam habay de bakani banta kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka asam bat Meghalaya kaway katham artli ki jala ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka balong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinre ka jingmi cha bo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan